ublay ya phi baro kapang kabangan kren na phi menta galong hatle jingtap omdan jingkala bamun Henry menta haka gospel Matthews kalenong kaba arkway kadkhot kabalay pulay hadu sa pulay kapan ya gajing kajing yay up ublay na kabanta kajing kala bamojungi haga de gospel ujisu yathu kaparsi sephang kinong rep ne kinong simwai basneu jong kabrisa wan balai ujisu yathu ya kane kaparsi bat kadai sephang jongno habau jisu layu iya kajing jong kirang ba lengdo bat ki farisi ulayathu haki ya kane kaparsi kumta kane kaparsi kalong siapang jungki hangne ujisu ula ringdur ya kabrisa wan balakren u prophet Isaya nagalenong gabasan kadkhot kabanengkong hadu bahnyo kakentin banengkong jong kane kaparsi kakren sepang utrai kabrisa wan ubala thong latep bat ubala penkre nadong syadong na kabanta ban penmi kawan kababha haka kitab Isaya kalenong gabasan kabrisa wan utrai kathau ya kayeng kasem ki Israel kadai balaseng labu da ublay kiding so wan ba penmi kiso basneu en sa pendu no kane kalong kajing maham ya kipa Israel bahagas ngi jing bishar bakhadu ublay unsale kumju ya kipa Israel kibale persya ya u kane kaparsi ka kren pa siaphang kajing sya penjon penpra ya ka Jerusalem bar kajing sya perang kangpar ya kipa Israel house name sanspa prapunre BC peru naga kitab jong Isaya kalenong gabasan kadkhot kaba apusan hadu laipau ujisu pendem kam hangne ya kadur jong kabrisa wan na ka kitab Isaya ban ai ya ka khubo jong u siaphang kilengdo rangba iban sya bishar na kabanta kajing long jongki kajing pelong jongki ya ka temple sya ka krem jong kinong tu upen boru ya kajing temu jong Isaya utra jong kabrisa wan ha ka farsi uday ublay bar kabrisa wan kadai ki Israel ujisu ubu ya ka dur bathammai ha kane ka farsi kidai kinong simwai ya kabrisa wan kine kidan kajing kle ya kajing bha ne kajing sneu kabrisa wan kadai kipa Israel bat kinong simwai ne kinong rep ya kabrisa wan kidai kilengdo rangba maki kidai ban suma sukher ya ki Israel kibadai ki khon jong ublay hakas pas nem banengkong ha Palestine kinong rep kiba simwai ya kabri kidon ya kajing menjur bat utrai kabri baki dai ban ai ya kiso sia utrai katkum kajing yakut Henry kinong simwai ya kabri sa wan ha kane kafarsi maki kiklem ai ya kabanta badai hok jong utrai kabri sa wan kumta haba utrai upha yak syakri jong u banlum ya kabanta jong kajing mi badai hok jong u maki kilasyo
kidat penban ki penyam bat kilen temau haban dayam hagane gejing pule kisakri kathau ya kinong yatho lupa kiba lapha da ublei ban khot ban wer ya kipa Israel ban kela bamun hanrei kelasya leben bat sya penyam ha kinong yalam jongki in sya megane naga kita baar jing tho kan mau naga nong ga baar busau kar khot ga baar huai naga kitab jong Jeremiah kal nong ga baar pho kar khot ga baar kal nong ga baar penriu kar khot ga baar huai hadu arpulai ya kane ga phang ngin kham su tho kham shai ha kaba ujisu ukren ya ka kantin penyam bat lenthem kane ka long ban ring dur khnang ban pen kan mau ba kum no kinong Jerusalem kilale ya kinong yathu lupa Jerusalem pha kaba penyam ya kinong yathu lupa bar kabalan themau ya kiba lapha chapha in sya megane naga gospel jong Matthews klanong ga ba apulai karkhon kabalai pnyau hagane kapharsi kapan ya ga jing basi sya jong utrai kaba ukhot uwer man kapor ba ki dai ban klaba mun ublei u ai por yaki ban sungtho ya ke jing bakla jongki bakin phai kham kloi sya ublei ula pha nong kong ya kisakri jong u hanrei kila leben bad haga bakhadu ula pha ya khun bamarwe jong u uong kinsa burom ya khun jonga ukhon jong u kathau ya Jesus Christ ukhon bamarwe jong kupa pe yegani na gospel jong Matthews kalnong ga balai kar khot ka bakhat nyau kalnong ga basipho kar khot ka ba chawpho kalnong ga bakhat wei kar khot ka ba nyau kalnong ga bakhat san kar khot ka ba hu saw kalnong ga bakhat nyau kar khot ka ba san ka jingwan bakhat du jong uru kilakan tan da kinong yalam kipa Israel kila bread ya u sabar ka kanro bar kila penyap ya u kane ka phalang ba kumno kilang do rang ba kinle ya Jesu da ka ba IT ya Jesu hakakti jong ki Roman kine kin yalam ya u sabar kanro jong kanong ba barkin penyap ya u hangta naga gospel jong Matthews kalanong ga ba arkway karkhon ka ba sawpho hadu sawpway u Jesu ukli ya kinong yalam kipa Israel hatu utrai ka bri sawan unle kumno yaki kelengdo rangba bagi temen gisan kimpa sungthu bau keren saphang jongki bat maki kala jubam klempem un penyap ya gitu ke reusliu badun ai ya ka briso haki weipat kinongrem kini ki ktien penrem bami na sentur jong kinong yalam jongki bat kanwanra kajing pensitom yalade namar maki kila simti balong kinong suma sukher ya ka brisa wan jo ublei bat en sa simno naki bat en IT no ha kiwei u Jesu ai ke jing batai ya ke jing mut jong ka farsi da ka ba ula ai ke nuksa jong umaudong bat unong te usim ya kane naga sam chispa khat pra ya kane kinong Jerusalem kidang kan mau baha ha ka jingrong jong Jesu ha Jerusalem in sya mi kane naga gospel jong Matthews kanong ka ba atway
kat khot kabak handai bat kat khot kabakat san nakasam sispa kat pra nakat khot apusan adu apun riu kade kasam kayaro ya ublay ubalapen lait yaki pa Israel na kinong syun hang ni umau dong jong kaying ni umau shabi jong kajingking mau ikum ubam dondor ai handrepan ubapan skem ni ubapan yasno ya wei umau bat wei pan bat ladangi weng ya une umau kakan ro ni kajingking mau kan kelon hangta hi nomor kata ujisu upan yasriyem yalade bat umau dong bat ka temple insya bikani nakasam sispakat pra dekot arpua haba ujisu ukren ha kani kapor udon ha ka temple kadba kajing tray bat pendep ya ka temple kadang ya chaprang lasdang ban sna ya ka temple daus em herod nadu kasnem arpo bisi hadu nri hulai idi hakane ka klip man kitemen kisan kidang wat lat kumnu panyo peniap ya ujisu arhuai dekot sapunriu hakane ka por kajing yatainya ujisu bat ki kalong kabakluit bah namar ujisu ong baudai umau dong jong ka temple bat kinong tei jong ka temple ki kantai ya u manu kini kinong tei ya kane ka temple kidai kilang do rangba ki balatip lepa ya kadur kadar jong ka temple henry kidai makihi ki bakantai ya umau dong jong ka temple ubadai Jesus Christ hang ni kilang do rangba kilong kum kinong rem ne kum kinong simwai jong ka prisa wan ha ka parsi kiba pencitom bat penyam ya ukhun jong utrai ka prisa wan wala kilakan tat ya mau dong ha ka sam si spa atra ujisu upenpena ya ka jingjom jong u ha ka bakun ujisu dai ubala sya kantai henrepat ulang umau dong bakan saitam jong ka temple pathamai kabadai kabalang kaba ulaseng ubu dala dehi insya mikane naka gospel jong Matthews kalnong kaba khanreu karkhon kaba khat pra hadu khat khandai haka gospel jong Matthews kalnong kaba arhuai karkhot kaba sapulai kajing yatainia kaba kham khlui hapdeng jongki kalong hakapor bau jisu ula keren syai haki lengdo rangba bat ketemen kisan baya kahima ublay en sasim no naki en sa no yaka haki breu kibala ban penmi yeso ki breu batmai jong ublay Jemegani naga shiti badan kong jo Petrus naga nong kabaar karkhot kabakhandai ya gani ni sotho shai ba ukren ya kabalang gospel jo Matthews nong kabakhandreu karkhot kabakhat pra shua ban kun kani kejing pule kapen kendit ben reu yangi ba ublay u e shisha yangi ba uyai am bangin pai no syau tu kan ma ujisu wan syagani ka perthai naga benda pan im yangi kinong pom om dei ya kitu gibas ngau hong Lukas san khot lai pu a ujisu ukhot ya phi badu e ya phi kumba philong ukhot uong wan changa ngan sat ekipop jong phi ngan penkot ya phi bat ngan yalam ya phi syabneng tu kala ba mun no benta namar phim tem
là nơ cái jing im jong phi kan kut no na kan ni ka par thai khublai sibon bar ublai un kar khu ya phi baro